jingmut ke sokar terlibat Pynkhlaiñ jaga international border si kumjuh jaga interstate border namang ila punya si mana border yang badan kamar Pynkhlaiñ jaga interstate border namar bangi Yunan volunteer kumalong mentang ya volunteer di nasional idon di fosu dan guna dengan kepat ke sokar bahkan kamar Pynkhlaiñ apus terbede border apa international nak kena menjungi buat Chief Minister, buat Deputy Chief Minister, ringkat kaji dan lang buat Minister in charge jong ka agriculture, buat Myntri Rangbah. Ila yo ban pensau ya ki jongki nongrep kumbalong hakanika ayom rap ka jongki ka pemerintah. Ku mengilak ban sutu ki nongrep hi hapoh kanika area jong ka KHADC District Council jungi kum na time riboy kila sedang ban harvest lani ban od ledum ban kait no yoki jingthum di yoki te ka problem ka bangi ngi small lani ka jing ka baki ban small hangi ka de habe de ka yo ka hat ka marketing nama kum balong mental si nakadaw ka jingkhang no ekani ka yodu ka balong ka yo ka ba pedeng lani ka ba kosan bha jo ka ni gari khasi ka ba kila jumlin se de ki fokus nam ban ya shimantah ni ka yo namar ba kadon no jingkhang lockdown khamta mi kini ki jaka yo kiba khamhe kum kani yo do klawan ra ka jing kinong rap ban ya deal bat kini ki mar rap ban pen poi shiki nong thien te ha ko bedi ba kani ngila pen slow shaka sarkar show Chief Minister, Deputy Chief Minister, but Minister Agriculture but kumno kini ki yo shnong hapoh ki area ki bapher la de ban play kamtam abede nam taki nongrep kuman shuh sa shini kathan is khasils midon kenika yo smith ka baju long yo shisin shitayo haka sngi yo umni te se ka than morin keneng ka sngi yo pongtia se ka yo dim paso ka bade haka sngi yo lingka but kiwe ki yo kum hapen nosla ki yo hasora but hani po lai lingkon te kini ki yo le si ki bolong local la ni ki rural area kabaya shimenta ru de tang ki briew jungi ngila karpat ngila jingmut ke sarkar badeban identify no marmar lingba ki deputy commissioner